Kublai pi baro sai sin pan hagni ga video ngin ya page bat ngin ya sngap ya ke ka ba ka ya mon lang kharjana ka we na ki nong shat afro dance bat ka balali chimata hapo ka hip hop dance season 2 ka bdei ka competition ka ba hedu hapo kari India kadon ban ong bat kadon ban pen sngo hadin ba kala dep ban pen i lane kalas performance chongka man ha ka sngi pale bala dep. Finally, I got 30, and this is my first time getting a banger performance. Kum kita ginong shong shnong jong ka state Meghalaya ki badei ru ki parado prasnam jong ka yamon lang ni don ka mensim ban support lane ban ya kershan nem ya ka khamtam e lagi jing doai ki jongi khnang ba ka ne ka khna ka badei ru ka super dancer ka ba mi khmat da nak po ka state Meghalaya kan poi shaka thong bat ka jing job bat kan sawan ra ru ya ka nam ka burom khamtam e ya ka state Meghalaya hi bro ka we namar kat hadu menta hakate ka competition kadi setang makahi kakantei kepadang yo ban ya aireng lene ban simenta harangkat bat kiwe pada ki participan ndai idon hadu new lene prangut ki participan ki badang ne ha kate ka competition ndai ki babun ki dei ki shenrang bat tang makahi kadi kakantei kaba dangla ban ya khun lene ban yak sai ha kate ka competition tingi congratulate ya ka ba kan smobha ban Tracy Tom smobha ban minot top bat longru ba sngurit ba jemnut khnang ba kanam ka burom bat kabut kabor lani kata ka talent ka jong phi ba phi pen i shaka prthei kan long chi sha ka ba seiso bat phin yo ra ya ka jing job ha ka sngi ka ba khadu bat khndiaru kumban shupan kan mau biang phi ba ha ka te ka show kata ka hip hop dance season 2 jong ka re India hi bro ka we ladon ki super dancer lani kita ki nong shat ki ba pau nam ki bawan ban chi menta ha ka te ka competition kum unorbu kum ki rules breaker bat kiwe ti kini kide kita ki talent show iba pen i ya kabut ka sap jong ki kun samla ti karmen ba ka yamon lang ko we ne ki khna ka badi na po ka state Meghalaya ka badi ru ka khna khasi ni ket bok ka durang ye pi sai chisin pin poi shaka thong bat sngob ha ban Tracy Tom ban minot hop ha ka te ka sap ka ba pi pi to matang nya phai khindiat ha ka badi bat ka ne ka last performance ka ba ka yamon lang kala pen i sha ka portei bro ko we tis ngosi ba nagliang jong ka Amazon TV kam sha ban upload ya ki video dengan shu pen sngau ban ngan shu pen tip pik e ka ba kayo malang kala yo khur ha ka te kalas performance oi nagliang kayo malang kala pen isha ya kata ka buat ka sa patalen ka ba ka shat bat kala shat ru ka jingroi kanta laga ka ba de ka remix song harkat bat ka challenge ke jongka ke balabu da unorbu ka ba hab ban shat ha ka bihu tribes ti nagliang jong ka yamon lang kloong ba ban shat bihu kalong ka ba adu kata-kata namar ba kamdi kata ka nong asamis ti wala kata ru sansngi ka persyang bat ka practice nalor ba kila don ki nong hikaishat ti hakti ka singi kalau pen isya kata ka jingshat ka bat tebit adu kata-kata ba wat ki judges kum uremo dizosa ka malai ka shirwat harkat bat ka shakti mohan kila don lang hakati ka singi kim don kitin ban ong lane ban bishar namar ka jing tebit palat jongka ba jushuru ha dien bakala dep ban pen iya kati ka jingshat jongka ki judges ki la ai ya ki point ki jongki da ka ba ki ai marmar shipo point uwe ujudge kata ka bumut na ka laipo kayo laipo hi ka point kata ka bumut ka score bet 100 out of 100% ti ka desha kata ka singi ka badap jing komen bat ka ba ipu iping ya kaya molang namar kampat juyo ya kata ka laipo point kat hadu kati ka singi ka ba kala pen i ya ka jingshat de ha kate ka sngi kata ka last performance man ha ka sngi pale ka bala pen i ya jing shat batubit jongka bakala skuru ya kalai popon harangkat bat kiwe ki laingut pade kinong isim banta de wala kataru nagalyang jong u remo dizoza klem dala ban yaro lene ban sngongu ya kar kom shat batubit jongka bat ula ice don da ka button bankers kata ko bumut ba ka long shisha kata ka nong shat ka batubit ha kate ga ba chishuru halor kate ga jingshat batubit jongka bat ka bala yo khuru ya kalai popon kala don ha ka highest score kumba ki we ki don te nginya pe hangne ye kita ki scoreboard ki ba ki ne ki participant ki yashimanta hadu kate ka last performance ka ba ki pen i man ha ka sngi palai bala dep nginya pe ka banung ko hangne ngin pe ya ki ne ki scoreboard ubawan hakli du ki ki rules breakers live point Shubhankar live point Hitesh live point kaya mon lang kabdi ka khna kan thei batang marwei hakati competition ru kaladon ha ka highest score point kata hadu live point nang tabut sau aman kumal arpkhnai lilpul arpkhnai adenan arpunyo
Ranjit Arpsan bat Gyalpo Arpsau bat uba khadu hangne bat uba ritdu ka score point ude Gyalpo hakaba u last performance unde unorbu lada unorbu unyo khamhe banya Gyalpo kata kamumu directly Gyalpo unha ban le no sheying tingis ngau komen hangne ba kayamon lang ru kadi ka ni kita ki highest score ha kati competition men ha ka singi palai bala diap tingi kermen ba kat manang mi isngi kani kayamon lang kharjana kabadi na po state Meghalaya ni kermen ba kanang khamle ba shushu ban long kata ka men sim ka bas ngorit ban ko ngu bat ban pin I ya ka perte ya kata ka jing start bat ka jing don jong ka ya ka sab ban shot khamtam ha ka afro dance kublei shibun